khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum shi bynta ban nang pynjur ïa ka jingdawa ban suspend kam ïa ki pulit kiba don kti ban siat ïap ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew, ka sur na Them Ri Bhoi mynta ka sngi ka la pynlong da ka jingthang ïa ki tyngshop jong ki myntri sorkar ba kynthup naduh Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, u Myntri ka kam poh ïing u Bah Lahkmen Rymbui bad ki heh pulit kiba don kti ha ka jingïalang kaba la pynlong ha khmat jong ka Nmuda Complex ha Nongpoh. Ha kane ka jingïalang la wan ban don bynta naduh u Bah Jason Nongrum, u Bah F M Mawphniang, Bah Pateng Marsing, ki longkmie lem bad kiwei kiwei de ki riew rangbah, ki samla bad ki paidbah jong ka thaiñ Nongpoh. Ka sur kaba mih na kane ka jingïalang thang tyngshop mynta ka sngi ka long ban suspend kam beit ïa kito ki pulit kiba don kti ban siat ïap ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew uba ju khot ïeit kum u Bah Che. Kane ka jingïalang ka long kum shi bynta ban ai ïa ka jingkyrshan ba pura ïa ka sur ki nong Mawlai kaba la lam khmat ïa ka jingdawa naduh kaba nyngkong ban pyni sha ka sorkar ba ki paidbah ka Ri Lum Khasi Jaiñtia ki ïatylli mlien ban dawa ïa ka hok halor ka jingshah pynïap dusmon jong u Bah Cheristerfield. Khappud shatei bad siat shatei, ngin pynkup burom ïa phi. Kane ka dei ka sur kaba wan na ka mynsiem jong ki paidbah jong ka Them Ri Bhoi. Ka Them Ri Bhoi ka dei ka them kaba seisoh. Bad baroh ki bynta jong ki khappud la don da ki bar ri suda. Ka dei ne ym dei na kata? Balei? Naduh mynne ki riew rangbah kiba kren shakhmat ki la kyntu kynpham ïa ki khun samla jong ka Ri Bhoi ban pule minot ïa ka kot. Nga ruh sa shisien ngan kyntu ïa phi ki khun samla shynrang bad kynthei, pule minot ïa ka kot. Ban long kita ki IAS, IPS, IFS bad ki politician. Ngi donkam ban mih ki khun samla kiba nang la stad na Ri Bhoi ban synshar ïa ka Ri Bhoi la jong. Ki Ri Bhoi, ki samla kiba kha la heh la san ha Nongpoh ki tip kaei ka Nongpoh, kiba la kha la heh la san ha Umsning ki tip kaei ka Umsning, kiba la kha la heh la san ha Umroi ki tip kaei ka Umroi, kiba la kha la heh la san ha Pynthorumkhrah ki tip ïa ka Jirang. Ka dei ne ym dei ne? Bad ki sngewthuh ïa ka sentiment ka jong u paidbah bad ïa ka jingsngew ka jong ki paidbah kiba sah ha kito ki thaiñ. Ma nga mynta lada nga wan ban ïaleh election na Nongpoh, ngan ym tip kaei ka jingkwah ka jong phi kum ki nong paidbah nongshong shnong. Bad kaei ka tynrai ka jong phi, hynrei lada uwei u rangbah na Nongpoh u mih ka mut u tip namar la kha la heh la san ïa u hangne hapoh shnong. Sngewbha ba nangne shakhmat wat nym pynmih shuh kum kine ki jingjia ha ka Bri U Hynñiewtrep baroh kawei. Namar ngim kwah shuh ban ïohi ba ki nongïalam, ki riew ïaleh, ki riew ïeit ri kin shu shah pynthait dubor ïa ka jingim ka jong ki shiteng miet shiteng synñia. Ngi sngewkhia namar ngim pat ju ïohi ha ka state Meghalaya ka jong ngi ba kan jia kum kane ka jingjia kaba shyrkhei ha khmat ki khun, ha khmat ka lok, im im peit peit phi siap ïa u briew khamtam ba u don hapdeng ka jingshah pang. Kane ka pynsih ïa ngi ki paidbah nongshong shnong, ym tang ha ka Them Ri Bhoi hynrei ha baroh ka Bri U Hynñiewtrep. Dei na kata ka daw na ka liang jong ngi ka sur na Them Ri Bhoi ngi ïa khot ïa wer ïa phi ki paidbah ba ngin ïa mih shakhmat, ngi pynpaw sha ka sorkar ba kan ym dei shuh ban leh nangne shakhmat kum kane ka jingjia. Namar kane ka wanrah ïa ka jingsngewsih ha ki khun samla, ha ki nongïalam seng bhalang bad ha kiei kiei, bad ha baroh ki paidbah. Namar kane ka jingleh jong ka sorkar ka long ka bym shong nongrim. Ngi kyntait ïa kane bad ngi pynrem jur ïa ka sorkar MDA kaba ngi lah ban ong ba ka dei ka sorkar Meghalaya Murder Alliance. Ngi pynrem jur ïa ka sorkar bad ka police department kaba la nud ban leit ban siap im im peit peit ïa uwei na ki khlawait ka ri. Ngi ngeit ba lyngba ka sur na Them Ri Bhoi, ka snam jong Bah Cheristerfield kan khie im biang ha ki khun samla. Kynmaw, phi pynïap ïa uwei u rangïaleh, kin mih na ki hajar ki rangïaleh. Nga nud ban ong ba ka snam jong Bah Cheristerfield Thangkhiew kan wan hap ha ki nongïalam, ha ki nongïalam na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ngeit ba i Bah Cheristerfield Thangkhiew in peit nangtei na jrong ïa kane ka jingïalang ka jong ngi ha kane ka nohphai sngi. Ngi ngeit ba ka sorkar ka lah ban shim tang ïa ka met, ka met kaba pud, hynrei nga ngeit ba ïa ka mynsiem kin ym lah ban shim. Kynmaw ïa kata, namar ïa ka mynsiem dei tang U Blei uba lah ban shim. Ko sorkar ba don burom, phi la shim ïa ka met ka jong u, kynmaw ka mynsiem ka jong u ka dang don bad ka briew Hynñiewtrep. Kan ym jah, shirta jingim ngin pyrto ïa ka kyrteng bad ïa ka nam ka jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Bad na ka liang jong ka sur na Them Ri Bhoi ngi kitbok kitriang ïa ka ïing ka sem kaba la mad ïa ka jingsngewsih halor kane ka jingjia. Ngi na ka liang ka sur na Them Ri Bhoi ngin don lang bad phi ka ïing ka sem. Ngin duwai na ka bynta ka jong phi ba U Blei un buh ïa u nongpyntngen ha ka mynsiem ka jong phi. Kita ki jingwah ñiah. Ngin bret sharud ïa kata ka raibi. Nga kwah ba kane ka jingïatylli ka jong ngi kan neh haduh ba kut. Ba mynta ka la dap shi bnai kynthih ka sorkar ka khlem treh ban suspend ïa kine ki heh pulit. Ko sorkar, ngi kwah ïa ka jingshisha. Balei phi siat? Balei phim suspend? Shi bnai kynthih ngi la pynlong ïa ki jingïaleh kiba jai jai, ki jingïakhun ban dawa ban suspend ïa kine ki pulit da ka lynti jong kaba jai jai, ka lynti in a democratic way. Shi bnai kynthih ngi la ïakhih da kaba jai jai, nga ong ïa phi ko sorkar. Imat kane ka sorkar kam kwah ban don kata ka shongsuk shongsaiñ hapoh ka jylla Meghalaya. Imat kane ka sorkar ka kwah ba ngin ïa kongmaw sharum shadeng lane ba ngin ïa thang shane shatai. Nga la ïohi ba haduh mynta u CM, u Chief Minister, u Conrad Sangma, haduh mynta u pyneh beit tyrang, um treh ban suspend ïa kine ki heh pulit. Hooid, u CM u ong ngin ïa ap ïa ka judicial inquiry. Hynrei ngi te ngin ïa dawa beit ba dei pat ban suspend shuwa ïa kine ki heh pulit. Dei ne ym dei ne paidbah ïa kata? Ngan ïathuh ïa phi ba ha ka 10 tarik na ka liang ka jong ngi ki sur ki nongmawlai ngi la leit ban tur hangtei hapoh gate Secretariat ban bret ïa kito ki tari ha khmat jong ka gate Secretariat. Namar ha ka 10 tarik la sdang kato ka session kaba nyngkong jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Jingtlot jong kine ki pulit Meghalaya ba ka haduh ba tang na ka daw i tari kin hap ban pynïap lem ïa i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Nga ngeit skhem ba ki paidbah jong ka jylla kin ym pdiang ïa kane. Kane ka pyni ba ki paidbah jong ka jylla ki sakhi ïa kata ka long ba ki pulit jong kane ka sorkar jylla ka jong ngi kim pat long kiba tbit na ka bynta ban ïakhun tang na ka daw ba ki ai daw, hana ba u briew u pynap u ïakhun da ka tari, yn hap ban siat ïap noh ïa u. Kaei ka pynjia ïa ki paidbah kylleng kylleng jong kane ka Them Ri Bhoi kiba hap shapoh border Assam? Bad ki paidbah na kane ka them ka jong phi ruh phi sakhi ïa kata. Shah thap, shah kynjat ki pulit Meghalaya ha ki khar Assam, ha ki khar Nepali. Namar ba kine ki briew, namar kane ka police force kaba tlot eh haduh katta katta lah ban ïanujor hapoh ka ri India. Namar tang na ka daw ka tari kim lah ban ïakhun. Te katno tam phi khmih lynti ïa ka jingshngaiñ jong ka jylla. Namar ba kim lah ban ïakhun ïa kiti ki khar Bangla, ïa kiti ki khar Assamese, ïa kiti ki khar Nepali, ïa ki khar Bodo, bad kumta ter ter kiba thombor ïa kane ka jylla ka jong ngi lyngba ki kam khappud. Te kine kiba ngim lah ban pdiang ba hangne ngi proof ba kane ka sorkar MDA bad kito ki party kiba synrap lang ki la fail ha ka rukom batai kam ka jong ki. Kine ki kam pynïap khlem ka nong ïa phi. Kane ka sorkar MDA ka la pynïap khlem ïa u Bah Cheristerfield. Nga nud ban ong ba ki paidbah hangne kim dei ban sngewphylla. Ha ki snem ki por ba la leit u Full Moon Dhar ruh uwei na ki doh ki snam u la shah pynïap khlem da kaba shah frame, da kaba shah kynnoh la 30 jait ha ki sorkar kiba rim. Kaei kaba jia hangtei ba patar khmat, uwei na ki pulit u shah pynïap khlem, u shah siat. Haduh mynta ym pat ïoh ïa ka bishar kaba hok. Hato kam dei ka jingfail jong ki sorkar ba la leit tad haduh ka khyndiat ka mat ba mynta? Nga ngeit ba ki paidbah baroh ki sakhi ïa kata. Dei halor kane ka nongrim, ko phi ki paidbah jong ka Them Ri Bhoi, kane ka dei ka por kaba phin hap ban ïatylli lang kawei. Kane ka dei ka por kaba phim dei ban khwan burom. Kane ka dei ka por ba ngim donkam ban ïaleh politics. Ngim dei ban khwan politics na kane. Kane ka dei ka por ba ngim dei ban pynlong platform ïa kane. Ka thong kaba khmat ka long na ka bynta ka justice ïa ki paradoh parasnam ka jong ngi. Pynkyntang ïa ka sur ka jong u paidbah. Namar ba ka sur jong u paidbah ka dei ka sur ka jong U Blei. Ki la dei ban tip ïa kata bad ki dei ban ïohi ki khmat. Bad ha kane ka por ruh nga ai ka jingïaroh ïa kine ki nongïalam jong kane ka thaiñ kiba la kloi ban pynlong bad ban wan ai kita ki jingkyrshan ïa ki samla kiba dei ki nongïalam jong ka thaiñ jong ngi ka sur ki nong Mawlai. Katno nga ïa bun da ka jingkmen haba nga peit naduh ki kynthei, ki khyllung, ki khynnah, ki samla, ki rangbah, ba phi long kawei ban nang ïa ai ka mynsiem ïa kine ki samla kiba mih na kane ka thaiñ, ka thaiñ Ri Bhoi ka jong phi, ba ki dang lah shuh ban trei kham bha nangne shakhmat na bynta ban ïada ïa kiei kiei baroh khoit. Ka judicial inquiry halor jong kane ka jingshah pynïap khlem. Ngi kwah ba ngin tip noh ïa ka jingshisha baroh. Ngi ki paidbah nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep ngi kwah ban tip bad ngi kwah ruh ba dei ban leh ei ei ïa kita kiba pynïap ïa une u khlur ka ri. Ngi lah ban ong u khlur ka ri namar ba u wan ban ïeng na ka bynta ban pynlong ïa ka jingïadei kaba jan ban wanrah na ka bynta ka jingshongsuk shongsaiñ hapoh ka jylla ka jong ngi. Ngam don ei ei ha kane ka por ban kren, hynrei nga kwah ban kren ïa ka sorkar, khamtam ïa u Chief Minister, u Home Minister, ki dei ban pyrkhat bha lada phi kwah ba ka ri Khasi jong ngi, ba ka ri Meghalaya, lah ban ong ba ka ri Meghalaya lane ka jylla Meghalaya kan kiew. Sngewbha pyrkhat bha, wat nym ïaleh bakla, wat nym leh kam kai shuh lada phi bakla. Kumba ong u samla mynne bad i Bah Mawphniang, ngin ïeng tylli ma ngi ruh kiba pynïaid kam shnong kam thaw, ngin ïa snoh kti lang bad ki samla ban ïeng haduh ban da ïoh ïa ka jingshisha, khnang ba ngin ïa pyni ïa ka jingïatylli hapoh ka jylla ka jong ngi. Kaba lyngngoh kaba haduh katta ka pynshah ïong ïa nga ba kata ka tarik hapdeng jong ka jingshitom jong ka met, nga i ba ka kynthei mynta lada dei kong Mawlong ne kong i ne ma, lada ngan pyrshang ma nga ban dup i nang lah phi ban ïada ïa lade ïa kine ki kynthei. Kat u police to ngeit phi, kam ai jinghikai u, kam ai jinghikai u. Ka dei kaei kaei kaba ngi tip ka pynshai ka long ba ka dei ka plot ka jong phi ban eliminate lane ban weng ïa une u rangbah u nongïalam jong ka ri ka jong ngi. Nga ong ko ka sorkar, ka elimination policy jong phi kaba phi ju donkam ha ki 10 snem mynshuwa, to pynkut noh. Ngi la thiah mynta, ngi la sngewthuh mynta ïa kine kiei baroh kiba la don ha phi. Lehse ïoh kam tip mo kita ki nongïalam sorkar jong ngi mo, kiba bat ïa ka sorkar, ïoh kim tip mo ka don katu ka policy jong ki ha katu ka por, ïa ka elimination policy jong ki. Ïoh kim tip. Mynta ngi pynkynmaw ïa phi kein, weng noh ïa katu, ïoh kan jia shait kiwei kiwei de ha kine ki por kiban sa wan, te ka long ka jingeh. Lok baieit, ki paradoh parasnam, ki paidbah baroh ba don hangne, ka don mo hangne ka por ka long tang kawei, ngan ong shim ïa ka por ba long u chairman. Kum ka dong Ri Bhoi baroh kawei ngi don ka jingsngewkhia, ngi don ruh ka jingsngewkhia ba lada ka por ka donkam ïa phi, ngi na dong Ri Bhoi baroh ngin mih bad ki rangbah shnong bad ki seng bhalang bad kiwei kiwei, ngin wan sha Shillong na ka bynta ban kyrshan ïa kane ka jingïakhih ka jong phi. Lada ka por kan shah mo, ha kata ka por ngin ïa ap. Kumba ka sorkar ka ong ngin ïa ap, ngin ap, ngin long beit shah shipor. Bad kata ka por kaba phi buh, kynmaw, ïoh ka long ka jingeh lada phi bakla. Lada phi rai ka rai kaba long pyrshah ïa u paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep, ka long kaei kaei kaba phi ka sorkar phin shem ïa ka jingeh.